Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. La sdang ïa ka jinglehkmen Fiesta 2025 ha kane ka step da ka jingduwai ainguh ïa U Blei U Trai Nongbuh Nongthaw. I Kong Ladaplin War, Principal jong ka Cherish Buds School, i la pdiang sngewbha ïa baroh ki kmie kpa jong ki khynnah kane ka skul bad ai jingïaroh ruh ïa ki khynnah kiba la lah ban sei la ki sap ki phong bad kumjuh ka jingkloi jong ki ban pdiang ïa ka umpohliew ka jingnang jingstad kaba ki nonghikai ba don burom ki la sam sha ki. Ka 25 tarik u Nailur kan long ruh ka sngi shongkun haba ki khynnah skul ha ki kyrdan bapher bapher ki la ai ka jingrwai choir, jingshad da ki hep barit, jingrwai kynhun jong ki khynnah ba pule naduh klas 4 shajrong bad bun kiwei ban pynshongshit ïa ki kmie ki kpa bad kumjuh ki nonghikai bad nongpynïaid jong ka CBS Lummawbah. La kyrkhu kyrdoh ïa kane ka lympung da u Pastor P R Diengdoh kum u kongsan uba la sam ïa ka ktien jong U Blei lyngba ki khubor na ki kitab jong ka kot bah. I symbud kongsan ha kane ka sngi i long i Kong Aibandaplin Lyngdoh Nonglait, MDC jong ka Mylliem Constituency. Ngan sngewthuh ïa phi khyndiat. Nga kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei man la ka sngi. Man la ka sngi mynta mar shu dep nangne ruh. Ngan leit kren ïa ka ktien ka jong U Blei ha Jowai. Bad ngi ai ïa kane ka ktien ka jong U Blei lyngba kine ki media platform man la ka jan man la ka sngi. Nga sngewkhia ba ngan ong ïa kane ka ktien. Balei nga kren da ka Khasi? Namar nga kwah ba kane ka program kaba nga wan mynta nga la duwai. Nga kwah ba ngan ïathuh ïa phi. Nga don counselling man la ka taïew ha ka Wednesday hapoh ka center ka jong ngi. Nga i don shibun bah ki kmie ki kpa kiba wan sha nga mynta la katto katne snem. Bad shibun bah ruh ki khynnah samla. Na ka jingleit jong nga sha Nongpoh, sha Nongstoiñ, sha Jowai, hangne Shillong, sha ki thaiñ Ri Bhoi District. Nga kren ïa kane da ka jingkitkhlieh. Nga ïohi ba ka ri ka jong ngi ka don shisha ha ka problem kaba ym lah shuh ïa ka ban pyrkhat. Nga kwah ngin ïa klet mynta ka sngi khyndiat ïa kiei kiei, hynrei ngin leit sha ka issue kaba donkam. Namar phi wan hangne phi ki kmie ki kpa, phi shong hangne. Ngam tip katno ngut na pdeng jong phi hangne phi don ka ïing ka sem kaba biang katno. Hynrei nga peit sha ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi, nga ïohi ka la don ha ka jaka kaba eh tang. Kaba nga lah ngan ong ha kane ka por, Ngi la donkam ban kyndit bynriew ban ïatreilang ïa kaban ma ngi kiba ïeng na kane ka platform ban ai ka ktien ka jong U Blei. Phi ki kmie ki kpa, ki skul, ki nonghikai, kiba don hapoh ka political field da kaba burom nga kren ha kane ka por. Ngin ym ïohi shuh ïa kawei hynrei nga shu ïohi beit tang kawei. Lada ngi dang kyndit bynriew mynta ïa kaban sngewthuh ïa ki nongrim kiba U Blei u la buh na ka ktien ka jong u, ka dang don ka jingkyrmen ïa ka ri bad ka jaitbynriew ka jong ngi. Hynrei lait nangta nga kwah ngan ong ïa phi, ym don lad ïa ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Nga counsel shibun ïa kiba don ha ka addiction. Nga counsel shibun ïa ki briew kiba don hapdeng ka jaka kaba eh. Hadien ba i duh i, mo, ki trai jong ka skul ki la invite ïa nga ban kren hangne, ki ong ka dei kham bun, ka dei ka parents meeting. Nga la duwai, nga ong Trai, nga kwah ba ngan ïoh ban kren ïa kane ka khubor kaba lyngkot. Ngan pule ïa phi na ka Baibl kane ka por. Hey, ap, ruko. Shuwa ba phin shet da kajuh shi kajuh ka umphniang ba la pyndonkam, ap shuwa, namar kane ka ktah ïa ka koit ka khiah jong phi bad ka mariang ruh kumjuh. Da kaba shet da kane ka umphniang kan thaw bun jait ki jingpang. Hynrei phim dei pat ban theh sha nala ne ban thang pynduh noh. Hynrei mynta ka RUCO ne ka Repurpose Used Cooking Oil Scheme ka lah ban pynkylla ïa kane ka umphniang sha ka biodiesel. Te namar kata lyngba ka RUCO ka koit ka khiah bad ka mariang ruh kan ym ktah shuh. Bynriew spah ïa ka ktien la jong, pyndonkam ïa kaba kan kiew ka ktien Khasi, ka ktien la jong, ai kan roi kan par. Ngi don ki kyntien la jong, balei pat ngi buhrieh bad pynduk ïa la ka ktien la jong? Kum ka nuksa, ka kyntien barikor ka mut arts ha ka ktien phareng. Ka kyntien lariti pat ka mut culture. Kumta, ïa ka arts and culture ngi ïoh da ka ktien Khasi, barikor bad lariti, kiba long ruh ki kyntien ban kyrteng khun. U barikor ka lariti. La pynmih da ka Batesi TV na ka bynta ka jingmyntoi u paidbah.